Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadan. Ini ban simbet ya ka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Kan long shisha ka jingkir khu bar ka jingso sarong ka bakrau bante bakawai ka long kme na ka snong krong hulu rayap ngar ribhoi district ka kong yaisha rambai kalayo priang ya ka khusnam na ka ktiu menteri rangba ka sarkar jilla u konrad konggal sangma kabalong na pedeng ki bahapo ka thop arpsan ngut bar kumjuru sakawai ka seng tremon sobha ka ribhoi area welfare association lane ka blajutip kum karava na pedeng kite ki arngut hapo ka thop arpsan sa langut ki weipat na ribhoi district kilasha jed hapo ka thop ka basanpho ha ka ba kiteru kalayo ban priang ya kate ka khusnam na tip kum ka chief minister entrepreneurship championship conclave arhajar arpuwei kabla penbit penbiang lengbar ka prime meghalaya kabla mang haki ar penta kata ki bawan hapo ka thop arphosan ngut kinyo priang ka song pisa ka basilak tengka lambar ka khusnam katba ki bawan hapo ka thop ka basan phongut kinyo priang ka song pisa ka basan pho hajar tengka lambar ka khusnam katei ka khusnam kadei ka jingsim khya da ka sarkar jilla ban penslor sikitu ki baju sengkam lajong ha ki babon ki benta kaba ka kong yaisha kadei ka baju penlut por batre sitomru ha ki kam thanjain babon jain ki baju thain doksai rendia bad da kane ka jingtre sitom kalasha jet banyo priang ya katei ka khusnam bat shushu katei ka kam thanjain kaba ka kong yaisha ka jutrei kalalong ru kalat kalenti na kabanta ki longkmi ki babun ki khon samla kan thei jong ka thain raj yap ngar ban sengkam sengjam lade ka kong yesha habakran shikilat phathai khubor kala kentu bat penslur ki para longkmi bat ki khon samla kan thei ban sengkam sengjam lade khamtam hakum kane ka chup kurdu kam kurdu jam katkum ka prime meghalaya kadai ka wei na ki kunhun ka badon jingthmu lengba ka jingkersan ka sarkar jilla ban ai jingrap bat kershan kella sakitu gi basengkam sengjam lade da ka pisa bat ka bakhram don kam ban khainsun award kepada unta ketika Chief Minister Entrepreneurship Championship Award tinggi yo ayah kani ka award halor ka kam ka bangi trei ketika kam ka bangi thir sai bat thanjan hapo rayam ngar de kumbaswi thuk khanang israng ai kani ka kam hau arjar khat khandai ka haku arjar kat kendai sedang ya kan dengan movement ke mengikut ke kamai haba syongkai namar ka jing yo i jongi ba ka jing kerdu ya uksai rendia hakaban than sai rendia te ka pen kawan ka jing perkhat hangakum kenong yalam babalai ngi kerdu ya usai haba ngibun uskop ni uskop lani uta uro material ngibun ringi kerdu pat usai te kan ni kala perki jing bot yanga ban ngala sedang banyak keleng-keleng ki para longkemi hapo rembong blok hi lengba jong ka jing yarap jong kini ki SSG lengba ka jing yarap jong i napok blok ki SSG jong ka NRLM tingi la ya trailang rengkat bat kinong riknyang tingi la ai ru ya nakaliang jong ka ya syaran dia ni ai ya ki training ru ya ki beriu ya ka ba kinri ya ki khnya ya uknyang rendia batir ya uksai te kumta kaya ka jing ya lenti jongi hadu bengin dayo ya kanika award te na kaliang jong akum ka team leader kum ka nongseng jong kanika ya syaran dia bat kamai ba syongkai ngakwa ya ban ai ku blai kerpang lengkong ya blai nombok long thau ya ka ba ulai lam lenti ya ka ba ngala ban ya na we mau jam jong ka jing jok sha we pat mau jam jong ka jing jok de lengba ki jing kerku ki jong u tiang ai kulai ru khantam ya ime ipa ya ka kila hikai yang ka bangan nang bun ban trei bun jai kikam ya kinong hikai school ki ba ki jonga ki bala ya lam lenti bat ba ai mensiam bat khantam ka jing kublai ya ka team member hi bro ka we jong ka kamai ha ba syongkai nadu kinong ri kenyang kinong thirksai bat kinong thanjan ki badon hapo yang bat kumju ru ha umpan ki ba ya trei lang bat kani ya syaran dia te khandiar kong phila bun matai saphang kane ka prime meghalaya ka ege ni kumba phiwan ma phi hane to kane ka prime meghalaya kade ka inisiatif jong ka sarkar meghalaya ya ka ban ai jing yarap ban kentiu susu ya kini ki entrepreneur lani ki beriu ki bakwa ban seng ki kam lajong
Dia lengba jong kani ke Prime Meghalaya kumbalong mentang kesini ni yo suai kani ka jing yarap visa mo bapa silak tingka rengkat buat kani ka yung ka awat kani kedai ka senle se ka panukong ha ka ba ni na ka yang ka rawa ni yo kum ni kani kalan ban ya simbanta ha kani ka championship conclave arfoi ka ba pelong mandang sini pratrik kanai trik August ni dap ka jibis ngau kumen ba wat apa yang kijing babun Indri ala ban poi hagan ka ya sajid harkat ka kerdan ka ba top 50 te balai ngi kumno ngi yo ekane kadai nakadaw ba itiu i ka rawa kum ribhoi area association kadai gawai na kisang Tremon Sobha ka ba kentiu ya ka imlang salang ha ka ba ni jo ai ki training mo fer ni jo ikai ya kinong sunong bakin nang makin tip ya kilat kelenti bakil aban im ban kersan dalari ya dia ka kani ka program ni mata ni yo kani ka wat kadai long ba ka jing tre jong ni long ba ki kumnong ni pen mi ya ki product lana ki kita ki jing china mo fer na ki si kumakalong Hariboi district jong ni ki si ki dei ki ba mi hado kata-kata bat ngim jula bandil yang punya yo la su thang la su lepen kisik temengi nagarwangi simnya ke bentak bukra hamba biju hikai ya ki samla jongi bakin sina sang sina kriya sina kho bat khamtam menta ni le ya gawe ke teknologi hakba ki ongka bambu chatkol la ne tau uranga bangila penmi tang da kisik di lomba kene abaga sarkar ketip lomba kene ga championship prime ka tip ya kene ke kam gi jungi kawan wat yangi kawan interview yangi kawan show face jungi bat ki keli jing keli bat kumta ngi laban ya simenta ha kene ke program kena siuba kene ke de ko wei pat kalat kalenti ha ka ba sarkar kala pli na kumta ki khun samla ki jungi bakin wan sakmat ban sim ya kene ke benta la kalong hageno kino kijak kam ba kikin yang halam jauh kijak la kadai hak jing su yuti ke sna ke than jing san la ne pisang ka no kijak kam ka sarkar kat itu lang ba kane ka prime chief minister championship se ai ke jing ket bok riang ki kon sama jong kin wan sakmat la kumno ba kim dei ban ri la ne ban